Nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist. To ngin leit ban puson na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka sngi. Ka jingpuson ha kane ka sngi ka long shaphang ka jingïaroh ïa lade. Hato ka long kaba dei ba ngin ïaroh ïa lade? Namar bun bun sien ki briew ki ju mlien ban ïaroh ïa lade, ban kren khraw shaphang ki kam kiba bha, ki kam, lehse ngi lah ban ong ki kam ruh kiba dei ban ïaroh, hynrei kim ap ba kiwei kin ïaroh, ki sngewtynnat ban ïaroh da lade ïa lade. Ka jingkylli ka long, hato ka long ne em kaba dei? To ngin phai da ka ktien ka jong U Blei bad ngin ïa peit ha kane ka por na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 27, ka dkhot kaba 2. Ka Baibl ka ong kumne: Ai ba uwei pat un ïaroh ïa me, te ym ka shyntur jong me hi. U nongwei te ym kyrmiang shyntur jong me hi. Hangne ka ktien ka jong U Blei ka ai ngi ka jinghikai ba ngim dei ban ïaroh ïa lade. Ngim dei ban pynbna ïa ki kam babha, ki kam kiba khraw da lade ïa lade. Ka Baibl ka ong, ym ka shyntur ka jong me hi. U nongwei, kaba mut kiwei ki lah ïa ka ban ïaroh, kiwei ki lah ban kren khraw ïa uwei pat, hynrei da lade ïa lade ka long kaba bakla. Namar ka ktien ka jong U Blei ka ai ïa kane ka jinghikai. Namar ngi tip ba ki soh kyrmiang shyntur ka jong ngi ruh ka dei na ka daw ka jingdap bad ka jingshlei kaba hapoh ka dohnud ka jong u briew. Lada u briew u don ïa ka dohnud kaba sarong, bun sien um lah ban set hapoh u pynpaw ïa kata ka jingsarong lyngba ki ktien kaba mih na ka kyrmiang shyntur ka jong u. Te dei na kata ka daw ha kane ka sngi kaba mynta, to ngin pynkhuid shuwa ïa kaba shapoh bad kaba ar ngi donkam ban kynmaw ba ngim bit satia ban ïaroh da lade ïa lade. Namar kane ka dei ka dak lane u soh jong ka jingsarong, ha kaba U Blei um lah ban shah. Ka jingsarong ka dei ka pop kaba U Blei um lah ban map, U Blei um lah ban shah. Te dei na kata ka daw haba u Lucifer u sarong, U Blei u khlem map ïa u. Lada ngi ïaid ha ka jingsarong, wat ïa ngi ruh U Blei un ym lah ban map. Lada ngi donkam ïa ka jingmap kaba na U Blei, ngi hap ban bret noh ïa ka jingsarong bad ngin pynrit ïa lade. Te kane ka jingïaroh da lade ïa lade ka dei kawei na ki dak jong ka jingsarong. Te dei na kata ka daw ka ktien ka jong U Blei ka ai ngi ka jinghikai ba ngim dei ban ïaroh ïa lade, hynrei kiwei ki lah ban ïaroh. Kata kam don ka jingpher, bad ngin ym lah ban khang ruh lada don mano mano ba ïaroh ïa ngi. Namar ka long shi bynta na ka jingai mynsiem, ka long kaei kaei kaba sngewtynnat haba ngi ïoh ïa ka jingïaroh na kiwei. Ka long shi bynta na ka jingai bor ai mynsiem da ki kyntien kiba sngewtynnat halor ki kam babha. Te hynrei ngi donkam ban kynmaw ïa kane ka jingmaham, ha kaba U Jisu Khrist ruh u la dep ban kren ha ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 12 ka dkhot kaba 43. Ki kyntien kiba ong, naba ki la ïaieit ïa ka jingïaroh jong ki briew khamtam ban ïa ka jingïaroh ka jong U Blei. Ki riewniam ha ka por ka jong U Jisu ki dei ki briew kiba ïeit ïa ka jingïaroh. Te dei na kata ka daw, ym tang ba ki ju ïaroh ïa lade, ki da angnud ruh ba kiwei kin ïaroh ïa ki. Te ha kane ka sngi mynta kynmaw ba wat lada kam long ka pop ba kiwei kin ïaroh ïa phi, hynrei ngim dei ban ïeit than ïa ka jingïaroh jong ki briew. Namar ka jingïaroh jong ki briew ka lah ban long kaba shisha, ka lah ruh ban long tang na sla lane tang na kyrmiang shyntur. Te dei na kata ka daw, wat lada ki briew ki ïaroh ïa ngi, ka long kaba sngewtynnat ban ïoh ïa ka jingïaroh, hynrei ngim dei ban ïeit pat ïa ka jingïaroh jong ki briew. Namar ka jingïeit lane ka jingkwah ban ïoh jingïaroh ruh ka long kawei na ka dak jong ka jingsarong hi. Te kumta ngi donkam ban ïoh jinghikai. U Jisu Khrist u ong ba ki riewniam ki kham ïeit ïa ka jingïaroh na ki briew ban ïa ka jingïaroh na U Blei. Wat klet ba ha kawei ka sngi, ha ka jingpyndep ïa ka jingmareh, baroh ngi hap ban ïeng ha khmat u Nongpynim ha khmat u nongbishar bahok, ha khmat U Blei ba long halor baroh. Bad hangta ngi hap ban ai jingkheiñ ïa kawei pa kawei ka kam kaba ngi leh. Ba nga ngeit skhem ka por kan long ka por kaba sngewtynnat eh ïa kita kiban ïoh diang ïa ka jingïaroh na U Jisu Khrist, kiban ïoh ïa ka jingïaroh na une u nongbishar uba halor baroh, uban ong ïa kane ka kyntien, bha me u shakri, me la leh ïa kaba bha, ha kaba khyndiat yn ai nong ha kaba shibun. Nga ngeit skhem ba U Blei un ai ka jingïaroh ïa nga bad ïa phi ha kawei ka sngi. Hynrei shuwa ïa kaba ngin ïoh ïa kum kata ka jingïaroh na U Blei, to ngin thrang, ngin angnud ba ngin pynsngewbha ïa u da kaba ngi ïaid ha ka mynsiem jong ka jingsngewrit. Kaba nyngkong, ngim dei ban ïaroh ïa lade. Kaba ar, ngim dei ban ïeit than ïa ka jingïaroh jong ki briew. Wat lada ka jingïaroh ka long kaba sngewtynnat, hynrei ka lah pat ban ïalam sha kaei kaei kaba bakla lada ngim husiar ïa ka. Te to U Mynsiem jong U Blei un ïalam bad hikai ïa ngi ha man la ka sngi jong ka jingim, ba ngin nang ban ai burom sha U Blei da kaba da kawei pa kawei ka jingïaroh kaba ngi ïoh na ki briew ruh, kawei pa kawei ka kam babha kaba ngi lah ban leh, ngin nang ban ai burom sha U Blei, ym ban ai burom sha lade. Namar kata ka dei kaei kaba U Blei u khmih lynti na ka jingim ka jong nga bad na ka jingim ka jong phi. Nga ngeit skhem ha kane ka sngi kane ka ktien ka jong U Blei kan long doh long snam ha ka jingïaid lynti kaba man la ka sngi. Lada ngi leh ïa kano kano kaba bha, to ngin ai ka burom sha U Blei. To ngin ai burom ïa U Blei uba dei hok ban ïoh ïa ka burom bad ka jingïaroh baroh. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Bad nga kwah ruh ban ïai pynkynmaw ïa phi, U Blei u ïeit ïa phi kumba phi long. Amen.